Rahbor nakaslem jong unongsan Hima. Jingmutdur Hynmen Govendra Govanshi, baka Sonam kalaban Shah Rahbor lada lapshu, Hadien baki pulet kila Leit kala Khongpong, Hadien baka Sonam Govanshi kebade kurim uraja Govanshi kala Pyndem no ilade Hynmen kamiet, Hanan Ganj Police Station, Gazipur District Uttar Pradesh, Hadien shita yau duna na berlap ya kamet yap ukurim jongka uraja nakathan sora. Ugoven ubadangdan hasilong ban ap kubor nakipulet habakila treshitom ban wat ya Sonam. Kumban syupen kan mau bagi nong thok kubor kila yok ban ekran bat ugoven aga jaka yeng kali hawai saudong ulapan pau baladaya ka Sonam lapshu abagi pulet kila wat usuba bagala Shah Rahbor hakirunar. Kumban syupen kan mau Hynmen jong uraja Govanshi bat ki bahayeng jong uraja ki keno bet bagi de kirunar ki banaka thain sora ki badan kti ban penyap bat ki batu e ki jingdon jingam. Om tang kata ka jing Shah kan tho agi social media khamtam ki khobor bapenmi number de Pradesh Henry ki jing Shisha menta ki pau perthei kade Hadien baki bulet ke Meghalaya ki trishitom ban thwet ki runar ki badan kti ban penyap Henry lalap penban baka Sonam ke bade ka kurim ke badan kti bat ki parlok ki penyap ya uraja. Kumban syupen kin mau kini ki laingut ki parlok jong ka Sonam ki de ki bayat lang hakapor bakiu na nongrian haka art pulai terik jemang la subajur ban maulakyat ki Leit shawai saudong ban penyap ya uraja ban berat syariat bat ya ka skuti ki la e syasorarim bat ki la pehet no.